Nak jing kena ke sengsan hima ke badan nak liang persya bakamla ban job bun got ki MDC nak election Janti Hills Autonomous District Council JHADC namar ke don ke jing le don bor uba Wailadmiki Shylla President ke National People's Youth Front NPYF bodeiru MLA ke Juwai ulaong bakamlong ke basoyahab. Ulaong Bahakasi Hills Autonomous District Council ke seng bepersya ya ke NPP ke job bun got ki MDC hendrai kami jing kena baki le don bor namar ke dekamon Paidbah. Dak bakedau bah JHADC ke NPP ke job khat lai ngut ki MDC hendrai kamde ke kam let don bor bat kade ke jingjet ki Paidbah bat ki Paidbah kila airu prangot ki MDC syakate ke seng ke bakenna ulaong balada ki job ki ong ke biang balada rampat ki ong balik syukur tikam soya hab hai ru ka jantia election hi kemut kamde tang kadang mentah mut after election hawat ki jing kenok ki don bayang tu hang ni tambah mentah ban kenok da ke political party ke ban ong bayangi ba hapo jantia namar bagi job dunasit te kamlong Khuid bat chapo khasir pat ki job bonsit ke ong Khuid tumut kata yala de hi ka raise question hi mut kumno bila abnong habak shatei ni MPP ka job tang khalai sit ta shani ka takwe party ka job hadok khat nyosit tala kum ta ka jor ka jingle thok shani bang changi shatei ni lete na lor bagi don ka bor na lor bagi mor bagi bidon ladangi ni kumbaki kenok maki tengi de ban job at prosit chanengen ladai kumbak kenok maki tambah ka thar ni job khalai sit nga hasnong la jong u yo praspa tam yo bot u tau party ta kumno ngan ong kumno gila ban ong ba mengi pedon kam na ka bor te kum kita ki nga tangkan ni ong ba ka hati election hi kin don ba ki jing kenok te ladaki ong ya kata ka jing kenok le te ngi dei ban we should be more concerned on Khasi Hill region than in Janti Hill region. Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya